Ka Jaintia Coordination Committee on Reservation Policy lani ka GCCRP kala banjur halor ka jingdon kam ban penthama ya ka hukum jong ka Constitution Scheduled Tribe 1950 kabaya day ba kathup jong ka Scheduled Tribe ha Meghalaya. Ka GCCRP kalabu ya ka ni ka jingdawa ha ka jingtho bala Asha Secretary jong ka Expert Committee halor ka Reservation Policy ha Shillong ha ka kat artrik naitung. Katkum ka jingpan pau ka GCCRP kala pentip bakadon ka jingtho ka babatay ya ka jaintia ne ka penar kum ka senteng deben wengno na marba ka penjak buram katkum ka jinglong jingman. Ka GCCRP kala penpau baka Scheduled Tribe jong ka Meghalaya ka deben penpau ya ki riulum trairi kasi jaintia bat garu na marba ha ki weipat ki jela kathup jong ki Scheduled Tribe ka kentup tang ya ki riulum. Ka GCCRP kala kentu ya ka sorkar bakan bishar bat penkela ya ka Scheduled Tribes jong usnam ka kandais pa sanpo ha ka bayadai bat ka Meghalaya. Ka GCCRP kala dawaru ban wengno ya ki katu ka ni kejat ben riu kum ki kuki bat ki lai punyo tali kejat ben riu rit pat na ka thup jong ki Scheduled Tribes na ka benta ka jela Meghalaya. Na lor kata la dawaru ban weng ya baro kejat ben riu naga na ka ni ka thup. Ka GCCRP kalau ongru baka jingpen bena Scheduled Tribes kalong ban jingarap bat jingkershan ya kijat ben rio ki bala syai no ben ki badan kam ya ka bahak kerpang ha ka imlang saklang ka yo ka kod bat ka jingnang jingstat jongki. Ka GCCRP kala kerpat ya ka sorkar bakan shimkia mardor ban penbet thama ya ka ni kathup ban pen i ya ka jinglong jingman jong ka jela Meghalaya ka ba menta. Kani ka seng kala ong bakani kan yarap ban yada ya ka hok bat jingmentoy jong riulum ki badai hok shisha banyo ya ka jingada bat jingmentoy bala ada ka kerdan Scheduled Tribes